ni gopor ko kipaj ba jong ka 10 jirang constituency baro panglu nagabenta ginong sungyo kibang lon ha ki basa gidong ki bawan yo na ki snong bat gidong di bape na po ka jirang constituency bat na sabar jong ka jirang constituency ro kumjo haksan sinam ko ban kong uladon hagalen sinsa umdon eno kabalong ka din paudak nagabenta ka state jongi Hagabay day bat kajingya lenti jong kani ka sarkar MDA hakai sistem ngamtip pajba pilai ine mi katuga report card gaba kani ka sarkar MDA kalale hakani ka sistem kenti gikam ki bakraw gaba kani ka sarkar nakaliang jong kini ki party relum ki belaya senrop lang gila persyang banle ban address ya kita ki issues dani ki mathong ki baper ibakta ya ka judge ban reo ka jongi bat ya ka jelahi ru barkawai hoy kamday ka basuk batang ka sistem bala ban wenglot ya kita kijing soccer dot kiblaban ngi kum ka judge ban reo bat kum ka jela labon tiligi snem habang ipaiden sikipor kiblalen no hapo ka jing sensyar jong ka sarkar congress hapo ka jing ilam jong Dr. Mukul Sangma biasaki padba ya kajing trekam jong ke sarkar ha katu kapor kamlong kabayad bet ya runti gadandang kajing ut kajing nam nakaliang jong kipad ba laki day kinong rep hanong gendong laki day kinong hikay laki day kisama puli bamyo kamyo jam laki day kini kinong tre sarkar kata kajing ut kajing nam nilai i nakapor si kapor kajing iki jong iseng balang ban penpau ya kita kimatong lani ki issues ki baper ki bakta ya kani ka jela ka jongi ban menta kani ka sarkar MDA ka persyang ban laj ban law ya kita ki jinge ke bangi kendu kum ke jat benriu ha ka baidai ba ki jing ai jinge da ya ki jat benriu red pad ha kani ka jela ka jongi ki kren mo nakaliang jong kini ki MP Congress patay na kani ka daw nga kwa banbu kadi kajing keli hakmat jong pi kipat ba ban nga i api ba pinyat ho yo bisar ki ai kita ki kam ki bakraw ki ba kini ki MP na kaseng congress kilale hakini ki slam ki balalet no ngai ka bor ko jingalam ba ki start ki jong Dr. Jomino mo ko udah breu ba bede piersinga ka nya jong dak sentur jong im kam yo I candidate nak baldep kiba long kiba tip sibon knowledgeable long poreng but tip ha tip lot but nginun banong banganun banong hakane kinti ngin pa sa parliament ubreu balong ubakad ubreu basnar bat basatar but uday une banun ra ya ka sur jongki alai bu prat li konsin nang ne ya ki yung ka jongi kajing wan kajong pi na kabdaban where ya baro kipaj ba jong ni katan western riboy ba jong 10 jirang constituency hiboro koy banam ta baro kipaj ba kwido na gopor ba ngide ban penjob don burom ya Dr. Jiminu